Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei paralok jong nga, khamtam ki subscriber, ki like, ki share, ki view ki jong phi baroh. Te halor ka jingkren jong i Bah Prestone, hato ka dei shisha ne em, sngewbha sa comment hapoh comment jong nga. Namar haba nga i u ong Bah Prestone ba ym dei tang kita ki heh spah lane ki heh Saipan kiba trei dewïong, hynrei ki rit ki ria ruh ki lah ban trei ha kane ka jingtrei ïa u dewïong hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad nga kwah ban buh ïa ka jingkylli ba na kane ka jingjia hapoh Thangsko, hato ka sorkar ka don jingtip ne em, lane ka don kaei kaei sha lyndet jong ka sorkar ïa kine ki jingpynïaid jong ka sorkar, khnang ba tang kumno ban ïoh ïa ka jingmyntoi shimet, myntoi jongno re jongno i lah ban leh ha kane ka rukom. Hynrei nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei, sngewbha sa like, share ïa kane ka video ka jong nga, namar ba haba nga i lada dei ka sorkar kaba pyrkhat ïa u paidbah paidlang, ka dei ban thaw noh ïa kata ki lad ki lynti kumno ban pyllait noh ïa u dewïong na ka jylla ka jong ngi, ba ngin ïa ïoh trei lang nadong naduh kiba rit ba ria, kiba duk kiba suk ruh kin ïoh jingmyntoi. Hynrei ha kane ki bynta kiba la dep jong ka jylla ka jong ngi, ki ïoh trei tang kito katto katne ki heh spah lane kita kiba don ïa jingïadei bad ki myntri ka sorkar. Lah ban ong noh ba ka jingïohnong ka dei tang hapoh secretariat, kiba don hapoh secretariat, hynrei kiba na shabar kim lah ban ïohnong na ka jingkhaïi ïa u dewïong hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar nga i kumba ki ong ba ngi lah ban trei da kiba rit ba ria, hynrei em, kam long kumta. Namar tang katto katne kan myntoi aïu kin siew bai lut ksan sha kito kiba ïap. Hynrei ka sorkar kam shym la shim khia kumno ban pynïaid ïew bad ïa ïohnong lang ha kane ka jingtrei ïa une u dewïong. Hynrei ka la shu tep eit miaw noh ïa kine ki jingjia baroh, tang kumno ban pynthame ïa u paidbah. Ïoh lehse ki tieng ba ïoh lehse yn sa ha kawei pat ka election kin shah lim noh, namar ba kin da tip ïa ka jingshisha. Ka jingkren jong i Bah Prestone, imat i kren tang kumno ban pynthame ïa u paidbah, u paid ka Bri u Hynñiewtrep. Te tang kumta, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun. I don't say whether mafia or not mafia, but let me tell you one thing, as I've said to you, this issue is very deep. The moment the NGT stop the mining activities because of certain provision of Central Act is not followed, I think you knew well that 2014 onwards, this really affected the economy. It really affected the livelihood of our citizens in the state, and especially in those areas where we call it coal belt. It happened. So see what happened when this, you know, when this ban is affected. It does not affect only for the poor people. It affected even the rich people. So it affected to everybody, to every citizens of the state. So therefore, why now illegal rat hole mining happens? So I don't blame only the rich people, but everybody seems to be involved in these activities, maybe for the question of survival. So this is what's happening. But as I said to you, let me again reiterate today that government is all out to make sure the closure happens, no matter how far or how near that illegal mines located. And our reply is what? Simply that our reply is, yes, we have already instructed the district administration to please make sure that illegal coal mining be stopped at any level. So that was the decision we taken. That was the order we issued to all the district administration. But when you come back to this very, I should say, the saddest and unfortunate incident that has happened, as I said to you, we need to come out heavily Now or no more. We need to come out and we have to really react very, very heavily on this incident, what has happened. Because see, more or less, when the arrest made, the issue is what? The issue is ultimately said, we have to, we were compelled to, because of livelihood. You hear what? But again, when you say livelihood, from where did you get so many laborers from, you know, from different parts of our country? So therefore, as I said to you, right now, our point is very clear. We will not allow illegal activities to happen in the state. But it has happened, as I said to you, and now the response also is very, very strongly responded by the government, and we are going to really make sure that this incident that has happened should not reoccur. Yeah, SIT is different from the ambit of this commission, but of course this commission, I think the order is about to come out very, very soon, maybe tonight or maybe lately tomorrow. Okay, that because we have already decided that judicial inquiry commission has to be put up to go all the details of this illegal activities that has happened, and also the, you know, the unfortunate incident that has happened, and not less than 32, 33 people lost their life. See, by and large, the commission has to be headed by the retired judge, and then another two members. So let us wait when the notification comes out. Then you will be able to see exactly the members of this commission. SIT has been constituted by the PHQ under the direction of DGP. So now the SIT has started its duties. So let us wait till the report is submitted. From the district administration East Jaintia Hills, be it the deputy commissioner and be it the SP, they are all out to close down such illegal coal mining that has happened and which is also happening till today. And we have already strongly directed both the DC and the SP to make sure that these illegal activities again should not reoccur. That's what we have made quite a number of arrests. So now the investigation is on. We have taken all issues into consideration. Who supply the illegal explosion again? Because see, there are rules, there are regulations where you need to procure and you can procure these explosives. So all these angles has been also taken into consideration. And as I said to you, the investigation is on, and very soon we will come out, and especially the SIT has just started the job, so let us wait till then, then we'll be able to know exactly. So right now, these three or four of them, which is more or less ready, they have just started installation of the machinery, so on and so forth. But again, as I said to you, this illegal rat hole mining still taking place. So time and again, as I said to you, throughout the state, the decision taken by the government right from 2014 till today, we keep telling, we keep directing the respective deputy commissioner, district official to make sure that illegal rat hole mining should stop. Until this moment also, we did that. But now what happened, that incident that has happened recently, again, we have specifically directed the district administration of East Jaintia Hills to go all out and make sure that the closure happen wherever.